Kane ka dei ha Makassar palat. Te kine ki syntiew balieh balieh kiba phi shait ïohi ha ka long trending ka dang ha news na TikTok. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha ïa phi baroh kawei sha kane ka YouTube channel ka jong ngi. Te mynta sngi ngi mih mo, ngi la mih na ïing, la poi lynti mynta, ngi la don lynti ngi mih ïaid kai mo. Te mynta ngi don napoh Eastern West, te ngim tip pat ngin leit shano, ngi shu wan kai ïaid lynti mo. Namar ba ngi thait ban shong ha ïing ruh. Te ngin shu peit kai ha. Wan peit kai ki, nga la tip shane ba don syntiew lei. Lada phi ïohi te nga shu ïa peit ïa kine. Nang ban ïa ruh nga shu peit shane shatai. Ine te ym bit syntiew re. Dei de. Te sing bneng ruh shane ka khriat hi, ka dum i kop slap man da peit ka bneng te. Namar ba ka dum ka khriat bha. Dei. Peit to ngi la jan poi arta da kynshi. Te kane kajuh ka lynti hi phi la ïohi hi ha ki video kiba la dep mo. Kiba ngi la ju pyni phi. Ma la ka por ïa kane ka jingkieng ei. Kane Malaysia ei phi tip. Te nga dei kine. Ki ñiuh lieh. Shisien la wan kine te la ong ba la wan ka tlot. Ki ñiuh lieh tu, ki ñiuh lieh. Jong ngi ki briew ruh sa long te. Sa ai rong. Te ngan ai. Natural. Khriat ha. Khriat, ka dum bha bneng ruh. U ka dei ka shnong jong phi te ba i ba thon jong ngi ki paralok ki jong ngi. Khriat ki bun em ba dei hangne. Te paralok mynta ngi la poi hapoh Kynshi. Ngi dang wad jaka bam hangno ba biang. Kaba best mo. Ym dei ba best, ba kham biang, ba kham bang. Bad ngim tip hi ruh dei. Em, ngin shu peit. Explore. Explore hi bad. Bad shane kim don la ki dukan hajuh hajuh mo, ki don la ka jong ka jong ïa tu dei. Tang ha ïew. Don ïew sha Kynshi. Tu ba long ïew pat te. Oh. Tang ki syntiew. Ai shu ong hi ym don ïew te. Last time wan da miet te mo ngam ïohi. Te paralok ngi la ïoh da i ja doh mynta. Te phi lah ban batai bi kiei kiei ngi order. Kane ka dei ka ja doh. Ne ja doh. Saw khlieh, phan sdieh, jam sniang, bad ka shor. Ka shor. Te mynta ngi la don ïa ka Kynshi. Ba kane ka teng dukan, ngi tip re, kitu kiba dei na Kynshi kiba tip ïa kane ka teng dukan, sa comment mo. Bad sa batai kan long kumno ba phi la wan ma, phi la wan bam ma. Te ngi te dang dei first time, te ngi ïa bam shuwa. Ba paralok te. Nga em, ba bam tam le ka sha Kynshi. Ka sha Kynshi. Khriat sih. Bam dei juh doh. Ka biang. Ai dai dai. Ano mo ai dai sport ano ai. Nga tu dong ma dai sport. Hap hi kamai. Apan sboi em ka atuli. Kam pat ïa. Da jam pang. Da favorite da jam pang. Ïa, da ïa pat. Da jam. Tadi ka ban ïa phim la shuwa. Ni da jam ka dei ban kham. Jam. Bi ïa he long doktor ma. Te paralok katto mo ngi la dep ban bam na kane ka dukan te hadien jong ngi. Te ka bam ruh ka long kaba bang dei. Ka dei kane ri. Ka teng ïa. Wah Kynshi Khasi food. Oh, bang dei. Ka bam ruh ka long ba bang. Bad ïoh lut ki jhur ki jhep baroh. Khamtam kito ba khlaiñ bam jhur mo. Ngi te ngim da khlaiñ bam jhur. Ïohi ki ba tang ki ïa. To lum bai te hai de hai jingbam nang da si lai bun nga ba. Te ngin ïa mih noh nangne. Ngin leit shuwa ki jaka ngin pyni phi mo. Shano ki jaka ba ngin leit. Te sa peit bun na, sa peit haduh ban da kut ïa kane ka video jong ngi bad sa share bad sa like bad sa subscribe ruh mo paralok. Te ïa ngin ïa noh. Keep watching. Te paralok hangne ngi la poi ha ka shnong Mawroh bad ka la jan poi ha ka lad ban leit sha jaka kaba ngi thmu ban leit kai ma. Hynrei phewse, hynrei phewse i bi jong nga mynta i dang ïoh thiah i Bah Mar. Ngan ym pynwit ïa i, i ai lad ïa i ba in thiah ma. Te mynta te dang ïohi dang kine ki khlaw ma dang jyrngam. Tang shi bnai te la stem lut baroh. Te paralok mo ngi la poi hangne ha lynti ban rung shapoh Mawphyllur, tang ba naduh nyngkong hi ngi la ong ba ngin leit kai shapoh Mawphyllur. Tang ba sep ei noh ba ka bneng, ka suiñ bneng mo ka dum. Te da ngi leit kiew, da ngi leit shapoh Mawphyllur ha por ba ka dum suiñ bneng te kam itynnad mo. Best pat, ka best ha ka por ba shit sngi bha, da ïoh pyni bha ïa phi sha mo ki paralok ba ïeit ba thoiñ ki jong ngi. Te ngin sa wan biang next time. Te mynta ngin ïaid noh mo. Ngin ïaid noh, ngin shu leit road drive, okay? Road trip. Road trip. Te road trip. Long drive, long drive. Not road trip. Long drive. Kine ki syntiew ruh itynnad mo. Oi. Kane ka dei hamat ka sap paralok. Peit kine ki syntiew balieh balieh kiba phi sa ïohi ba ka long trending ka don hangne ka liang surok. Te ha kynshi leit te wow jingbest la palat. Ïa ngin leit kham shatei. Kwah cross shane. Te paralok peit, se suiñ bneng ka la slap don bok hi ba ngi khlem leit shapoh Mawphyllur. Ani da dei ba ngi leit ha ngi la slap kata. La jhieh. La da peit naduh mynne hi suiñ bneng leit kwah slap te. Kam lait mo ban slap, ka sahkut mat shiteng. Te mynta ka la lait ka mynta, ka la bha te. Ka la lait bha ban slap peit. Naduh mynstep kam lait, lait da la jan miet. Te ngin sa wan biang. Shane. Te paralok mo mynta ngi la leit phai bad ngi la don ha lynti. Bad ka long kaei kaei kaba duh nong ïa ngi mo. Duh nong ba ngim ïoh ban leit hapoh Mawphyllur, ym lei lei. Te next time ngin sa wan biang. Bad ka long kaei kaei ruh kaba i la shri ïam namar ba u dait u thliem mynta. Tang u thliem ruh u dait. I la kyrkait. Nga la phong da slipper. Jar. Sien ba nyngkong te sha da thliem. Muja em paralok nga la bret. Nga phong da sneakers mynne. Te muja nga la bret. Da dei bret noh ka juti ruh. Kiba. Ha? Juti te bret. Te paralok mo. Tang katto ka video ngin pynkut noh hangne, ban ngin sa ïakynduh biang phi baroh ha ka next video ban sa wan ban sa ba ban sa like, share bad subscribe lada phi itynnad kane ka video ka jong ngi bad kito kiba dang peit thymmai. Khamtam to ba dang peit thymmai, sa ba subscribe noh seh. Subscribe noh ba phin long ki new member, new family member jong ngi. Khnang ba kan dang sa shuh hur hur ka families member jong ngi mo, katba dang bun ki families member katba dang mih ki sngi kan dang kham shong sa kein, khamtam mynta lei ba. Dei bnai tlang da bun families member te kham sa jam. Te tang tu hi dei. Bad ngi pan map ïa phi kawei ruh ba ngim ïoh ban pyni jaka bha mynta ka sngi. Te ym lei lei next time ngin sa pyni ma. Okay. ba